ka Hills Farmer Union sengkemi hapo ka jinyalam uba komandar syang pliang kum u presiden badba Alfon Karsentiu General Secretary kilale chadalhi nam tabun pensngau hakmat ka komiti belakli da ka ying bishar bahakli du jongkari ka Supreme Court ya ka jing ke baki pajba norep ki kandu kebalong ha ka jinyalang perkat sanibha halor kilai teli ki bil norep ki badang syuda pas dangshen ha ka te ka komiti u presiden kaseng uladawaru baka sarkar India kadai ban pentrikam ya ka minimum support price neka MSP kenang bakan long ka jingsngain ya kinorep kamtam kinorep kibarep bun namar yamta kinorep ya ka yau kahat kisyushannya akan nasib da ka jingsukya uba komandar ula pesnguru baka don ka jing herdor jung using ha ka jalam mekhlaya ha ka ba using upoidor tang nyo poinlai photing cash kilo kalau bu jing ebha yakin orap mun punya iyo ilayo banyak kendu markmat yakni ka komiti ke bala syak skor te ngilapan pau ba hakaberi hi bekene ke jing watla ka kaniki kiniki an kim da ta than ya ka jela ka jongi le se ngilaban ong te henry ngila kentu ba yakino kino ke jing hi ka sarkar India hakaberi be ke jing ki kinong rap kidi ban ya pen ben kidi ban wanra ban solve ikta ki problem hakaberi be jing kinong rap te kawai ka point ki ba kham hakmat ke bangi ngilabu kum ka seng kalong ba ka government of India hi kadi ban pentri kam ya kani ka minimum support price bat ngila ainuk saru hakabedi ber using jungi uba lahiar mentah hadu nyau pia sikilo bekilas ngo kendit ba kumno using jungi ulah hiar dor kane ne tekila keli nangi kumno tengi ngila ban bet bagade ban pentri kam ya ka MSP na sakawairu ngila banjur ba ngila ong ba hakabedi bagani ka jaka store ya ki cold storage nang takum ka nuksa ngila ai nuksaru hakabedi begini kijur kijungi ki balong organik ladangi kwa bandi hadalhi dah siteng nanti ulah puut no tingidon kami ni kulban ki bangila ban supply wat sedu dari India lane kiwi ki jaka juga Mumbai dalhi kenang bakin namput ka free trade su ngila batai hakabedi bat ka ni komiti bangi ong phame khlia ngila ju practice ki ni ka free trade ka baka sarkar menta kadang kwa ban menteri ka menta tingila ya thu pade hakani ka free trades kadon ka exploitation bangila ong ruba kadi bandon daki kendon ki bante kin yakini kinong hi bakim dai ban shu khnyot ben wat lada kadon kani ka free trade kum bakalong jala jungi bat kiwi ro tingila ikran komiti kila ong bang sanang ai shu ki suggestion ki jungi te nakling jungi kum kasengin sa tho ru takashiti ka biang kabangin sapha sigini komiti kum bakala kerpa dengan komiti ya ki balai yo mentasi kala dep note down bat kila ong ingi bangin nang pha susu ya kino suggestion bat hakini kita yo banwan ngin sapha sigini ke komiti ni kum kaseng hi kum bangi juyang barabor ngim kwa bakin rep ki jungi la se kin suyami kai hasurok ke jala jungi ngi kwa daki kam bangin yo kin banyakran ke komiti ladang yakhi kum hajala me khalia la se nyami surok kan sulong tangga jing pensep ikai ya kapor dan le jungi kum ginong ilam hi ngiron ka thong ka bangin yala mikin orap hakar rukum ka badai bat mentaka singi sukmen bangilo ya ban pensngau hakmat kani ka komiti ban ngi scam bakin shim yakini ki jing ai jungut jungi kum ka Hills Farmer Union nakalian kaseng ka airu ka jingkarshan ka bapura yakin orap ki bayaki menta hadalhi baki di ban yo ya ka hok kat kum ka jingdawa jongki bat bur ka jingkarpat ya ka sarkar India bakadai ban penwin no kham kloi yakene ka jing ka ba unorap ya kandu bat penyoru yaki ya ka hok ka baki dai ban yo jungi kum ka Hills Farmer Union ngi kershan pura yakini ka jingi ki jing norep hakabedi ba jing ur ki jongki hanrai ka wai pat pada kum ka Hills Farmer Union ngimla ban kershan hakbet ki dei hakbedi bar kino ki violence lani ki jing yaki ki bala ban penmansau ya no hakaris ti sincap ba hi kum ki norep ngidon ka hok banyaki hanrai kan kam dei ban long ba ki jing ya penmansau lani violent te hanrai hakabedi ba ki jing ki juki ngi kershan pura ya ka baki kum ki norep ki don ya ka bandawa na ka sarkar